Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372726. Ka jingïalehkai football kaba la pynïaid da ki dkhot ka seng FKJGP Bhoirymbong Circle ka la poi noh ha kaba kut, ha kaba ha ka semi final kaba la pynlong ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, la ïaknieh ïa ka nam lahduh da ki artylli ki kynhun kiba poi ha ka final kiba kynthup ïa ka Dohmasi FC pyrshah ïa ka Nongthymmai FC. Wat la ka madan kam pat dei ka madan kaba bit kaba biang, hynrei ki nongïalehkai ki la ïasei ïa la ki sap ïalehkai jong ki. Bad ha kane ka jingïakhun, ka Dohmasi ka la pynrem ïa ka Nongthymmai da 1 kol la 0. Shuh shuh ha kane ka sngi nalor ki nongïalam ka seng na Bhoirymbong Circle, la ïadon lang ruh u Senior Vice President ka seng na North Khasi Hills District, u Bah Lumlang Mawnai kum u kongsan, u Bah Boy Kurbah uba dei u President ka seng na Bhoirymbong Circle, lem bad kiwei kiwei. Ka Dohmasi kaba dei ka kynhun kaba rah ïa ka nam lahduh ka la ïoh ïa ka song pisa kaba 30,000 tyngka kum ka khusnam, bad ka Nongthymmai kum ka kynhun kaba wan ba ar ka la ïoh ban rah ïa ka song pisa kaba 20,000 tyngka. Shuh shuh namar ka jingpynlong ïa kane ka final football ha ka madan shnong Nongtarian, ki nongïalam jong ka seng ki la ai sngewbha ruh da ki mosari sha ki paidbah nongshong shnong shnong Nongtarian kiba donkam ïa ka jingïarap lane kiba duna ha ka ïoh ka kot ban ïada na ka jingshah dait pyrjong ha kine ki bnai shit. Samla kiba dang rit ban ïalam lynti, ban btin lynti. Na ka liang jong ngi ka seng FKJGP ruh, ngi ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa phi ki khun samla, khnang ba phi dang lah ban pyntrei, ban ïalam, ban ïaid, ban ïalam ïa ki lynti kiba dei, haba dei bad ka jingkylla met ka jong phi. Shi bynta nga kwah ban kren shaphang ka jingkyllei jong ka jingdih buaid lane ka jingpynbuaid, khamtam kum u drugs. Kum ki khun samla phi dei ban kiar na ki kam basniew, khamtam na u drugs. U drugs uba ktah ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Kum phi ki khun ki samla phi don ïa ka ïing ka sem kaba phin hap kit ïa i mei i pa. Ym da ka jingsniew, phi dei ban kit da ka lynti kaba bha. Kum ki khun samla phi don shisha ïa ka mynsiem ban kyntiew ïa ka ïing ka sem, ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw, ban kyntiew ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Lada phi ki khun samla phi ngop noh ha ka jingdih jingbam, lane phi ngop noh ha kino kino bynta, haba dei kum ka jingmih jong u drugs bad ka jingjyllei jong u drugs, ngan ong ïa phi ki khun samla, phin ym lah shuh ha kiwei pat ki por ba phin long shisha kita ki khun samla kiban tei ïa ka ïing ka sem. Hynrei phin long kita ki khun samla kiba lah ban mih ka jingkulmar lane ka jingthaw ïa kano kano ka bynta ka ban pynsngewsih ïa ka shnong ka thaw, ban pynsngewsih ïa ka longïing longsem ka jong phi. Khun samla, nga ai ha phi kane ka message kaba nga phah na ka liang ka jong nga kum u Vice President jong ka FKJGP napoh ka North Khasi Hills. Nga ong ka jingjlei jong u drugs ha ka them Ri Bhoi jong ngi, ha ka Ri Khasi ka jong ngi, ka la long shisha kaba i shyrkhei. Ka la long kaba i tieng bad i ma haduh katta katta. Lada phi ki khun samla phim lah ban kiar na ki kam ban dih ïa kine ki drugs, nga ong ka jylla bad ka state jong ngi kan sa poi sha ka jaka kaba ngim lah ban mutdur, ngim lah ban khlieh pat, ngi la ngop ha u drugs. Nga kyrpad ïa phi ki khun samla, phi don ïa ka met kaba shait kaba khih krat, phi don ïa ka discipline, phi don ïa ka riti ka dustur ka jong phi, kumno ban ïalam ïa ki para ki barit ka jong phi. Don ryngkat ruh bad ka shnong ka thaw, don ryngkat ruh bad ka imlang ka sahlang. Shi kyntien ar kyntien nga kwah ban ai nuksa ïa phi. Phi dei ban long shuwa kiba tip briew tip Blei. Phi dei ban long shuwa ki khun samla kiba lah ban kit lem ïa ka ïing ka sem. Ym ba ngin shu ïalehkai beit tang ha ka football, hynrei ngi dei ban tip ruh wat ïa ka ïing ka sem. Ki kmie ki kpa ki kwah ba ki khun jong ngi kin long shisha ki khun kiba tip briew tip Blei. Ki kwah ba ki kmie ki kpa ki kwah shuwa ïa ki khun jong ngi kin da long shuwa ki khun kiba ïeit ïa la ka ïing ka sem. Ki kwah ba ki khun jong ngi kin long shisha kita ki mawjam lane ki mawlynti kiban btin ïa ki kmie ki kpa ynda ki la tymmen. Wat nym long mawjynthut na bynta ki kmie ki kpa ynda ki la tymmen. Hooid shibun haba ïadei bad ka jingïalehkai ka jong phi na kane ka janmiet, nga ai khublei ïa phi ba ka jingïalehkai jong phi shisha nga i ka jingïalehkai ka long kaba itynnad haduh katta katta. Ngam shym poi pyrkhat ba ngan poi sha kine ki jaka kiba long kyndong. Hynrei ka jingïalehkai jong phi pat ka kham por, ka kham long discipline pynban ïa ki briew kiba sah shapoh kiwei ki thaiñ kiba la long khapsor. Ka jingïalehkai ka jong phi ka long shisha ka jingïalehkai ba itynnad. Nga ai khublei bad kitbok kitbiang biang ïa phi sa shisien ba phi nang lah ban ïoh ïa ka met kaba phat, kaba khlaiñ, kaba shait, bad phi nang ïoh ïa ka akor ka burom kaba tip briew tip Blei nangne shakhmat. Kine ki jingïalehkai, hooid, ki dei ki jingïalehkai kiba ngi lah ban pynkylla met, kaban ngin lait na ka jingpang ka jingshitom, ngin lait na kiei kiei baroh.